Ka seng Voice of the People's Party, VPP, ka la hiar kynsan hapoh ka Jaintia Hills, katkum ba la mih khubor lane katkum ba la thoh da kane kawei ka post hapoh ki rynsan social media. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato ka Voice of the People's Party lane ka party VPP ka la hiar shisha ne em, bad ki paidbah jong ka thaiñ Jaintia Hills ki la kyntait ne em ïa ka seng Voice of the People's Party, VPP? Kane ka mat ka long katkum ka jingmih jong kawei ka jingthoh hapoh ki rynsan social media. Bad katkum kane ka jingthoh la ong ba ka seng Voice of the People's Party, VPP, ka la hiar kynsan hapoh Jaintia Hills. Kane ka daw baroh ka long hadien ba u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u President jong ka seng VPP, u khlem pynmih ïa ka kyrteng Jaintia hapoh Assembly, haba ïakren lane ïatai hapoh Assembly, ha kaba u la pynmih ïa ka kyrteng Khasi, u la pynmih tang ïa ka kyrteng Khasi, khlem da pynmih lang ïa ka kyrteng Jaintia. Ha ka por ïa debate bad u Deputy Chief Minister, u Bah Sniawbhalang Dhar. Kane ka jingkren jong u ka la pynsngewsih shibun eh ïa ki paidbah jong ka Jaintia Hills, ha kaba lah ban antad ba ka seng VPP kan sa hiar hapoh Jaintia Hills. Hato kane ka jingkren jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit kan ktah ne em ïa ka seng Voice of the People's Party, VPP, hapoh Jaintia Hills? Bad hato ki paidbah jong ka Jaintia Hills kin jied lane kin kyntait ïa ka seng Voice of the People's Party, VPP, tang na ka daw jong kane ka jingkren? Bad lada jia ba ki paidbah jong ka Jaintia Hills kin kyntait bad kin sngewsih halor kane ka jingkren jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ka seng Voice of the People's Party, VPP, kan sa shah ktah ha kane ka by-elections MP jong mynta u snem. Kane ka dei katkum ka jingthoh ba la thoh hapoh ki rynsan social media. Bad ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato ki paidbah jong ka Jaintia Hills kin kyntait ne em ïa ka seng Voice of the People's Party, VPP, bad hato ka VPP kan hiar ne em hapoh Jaintia Hills tang na ka daw jong kane ka jingkren bad ka jingbym pynmih jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ïa ka kyrteng Jaintia ha kaba u kren hapoh Assembly. Bad ha kaba na ka liang jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ruh u la dep ban pynshai ïa kane ka jingkren bad ïa ka jingbym pynmih ïa ka kyrteng Jaintia hapoh Assembly, ha kaba u la pynshai ba ka jingbym pynmih ïa ka kyrteng Jaintia ka long ban pynïatylli kum kawei ka jaitbynriew lane ban ïalong kawei ka jaitbynriew.